Kawai ka kali Maruti Gypsy ka basyong da arngut ki brio kala Phet Krad hadin ba kilayo sngo ya ka Jingbthei ba Sawa jam ka basriam kum ka jingsiat da ka Suloi na kawai ka Khlaw kat ba kidang yaj na surok khaput Maheshkhola Southwest Khasils District ka jaka khaput India bat Bangladesh. Kat kum ka telong khubor na Superintendent of Police ka Southwest Khasils District uba B Jarwa ulay thu ba ha ka step jong ka arpusan tarik unailar arajar arpusan ha ka por kum ba khandai steng AA arngut ki nong shnong jong ka shnong nong jri kila ya da ka Gypsy na ka surok lingkot na korai bari ban mi sha ka surok he ban poi ha Maheshkhola hendrai kendit kensan kila yo sngo ya ka Jingbthei basawa jam basriam kum ka jingsiat da ka Suloi na po ka Khlaw hendrai kim shim le yo ibrio satya bat marmar kila Phet bak na ka teka jaka bat lejbet sha nong halam police station ban yathu haki pulit USB ulay thu bahaka te ka jingja amshim ladan ba mensaw bat halor ka ni ka jingja ka kunhun pulit na nong halam police station bat borsara checkpost kila hiar shakate ka jaka ban khandra ban lap ksai AA henry kimshim lalap dien satya